Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kubli fi baro kinilang ki kubor bam tasngi. Kasyang RBYWO hadin bakalayo ya kate kajin ujor halor kajin bomyo ban supply ya ki marbam ha kani ka MP election. Kasyang kaladawa ya kabor badai pej bahkan ailat chua ya ki local supplier ombakin yo na ki bana ki weipat ka district menta kasni kasyang ha kajinya lam usamla keni nongrum u general secretary kasyang ula kentho jor ya uba perstun teksong ubala dep ong baka district ribhoi kadai ka aspirational district Henry mentapat dangsha nyon shu tang ban supply ya kabamru kim ailat ya kiba nagane ka district jongi ka kerwo na u general secretary ba keni nongrom na kaliang jo kaseng Riboy Youth Welfare Organization dian meng layo e kajung ujor na kaliang jong ki local supplier ki badik jong Riboy ki baju supply ya ka bam ha for election na kaliang jong gini ki supplier kila ujor sangi ba kila ki pentip ba nakapor sa kapor ha kapor election ki ju supply bam maki hendrai kani ka kanti ka pamenta na kaliang jong DC lani gi badik pe ya ka ban supply ha for election kila ai ban ya ki banabat na district ning kwa banyo gerteng ya kita ki ba di na kabar district hendai ni predem jur nomor ba kum ki brief ban district Riboy ki dan ki supplier ki bala ban simti ya kita ki kam hendai ki ai ban ki banabar ba sa presto na gini ki singi bla dep udang nyo ba bat ong ba ka Riboy ka di ka aspirational district udang ni deban kentiu hendai da kumi kini ki kam ki barit bariaru la ai no ya ki banabar jong ka district kalong ka ik ba yurai penban ya ki nong shong shnong ki badai hapo ka them Riboy ni na kaliang kaseng ni kentu ya ki badai pek ha ka bor district bahkan simkhia halor kani kapang ya ka ba na kaliang kaseng ru katawa ba ki dei ban ai ya ka chua ki badai ya ki bana lokal ki badai na ka district Riboy.